Hello friends, dep nai te te kam man phi. I da khai shuwa ki nga ïoh. Dep nai te te peit itu to i dut nang wa to wa ong ïoh leh rasgulla na se te em chok khi pynïoh shuwa ïa phi nang katne. Te dep nai te te wa ïoh khai shuwa ha tom pher la da khai shuwa leh da ïoh ïa phi por chet te nang kam ni hi se u khai shuwa em chna de. Te itu i dut u ong ïoh u chet rasgulla na te. Te tu mut ong pynïoh ïa phi mut wa chet rasgulla ha ïung. Te peit ini dut nang ïoh phi ini dut hini. Mem pynïoh ïa phi ni por wa theh dut au bakla tang kat te leh ham ïa boh ïa te u bakla ïa nga. Te itu i dut ïoh phi da tyrtah ha ki nang. Te da tyrtah ha i. Te peit ini ka um. I peit ini to ka um ka ka um khajak nang ka manu i. Dep nai te te ka tu ka um khajak da em hai tu. Te i kani ka white vinegar. I kani ka white vinegar kam wa ar siang ro nang hai tu ka um ka hai tu da em khajak. Te da i te la da em do um so jaw le ho hi se. Te nga te da i ni ka white wa ka um wa ka white vinegar nang. Te hi tu da dep i lang hi tu khajak. Te ïoh theh noh ka hi tu i tyrtah ka. Te ïoh hi tu da tyrtah hi tu nang. Te man da tyrtah hi tu. Te da dep i ngam tu te mut hap king. Hap king beit ïoh u. I leh hap king ïoh u. Lait te u lang. Te ni te khajak khajak chibet chibet da hap king ïa ni. Te ïoh lait u lang sa te hap cha ïap beit u king kam ni beit. Te me te ïoh u lait u lang te wei se wi leh ïoh to wa khai shuwa nang. Saja ha ïoh phi u leh te wa la khai shuwa leh leh ka man hi por wa chet. Te hap king beit hi tu te ïoh u prai te dut. Te man da prai te dut ïoh u rah wan ki. Te peit hi tu ïoh phi da tyrtah ha ki nang. Ïoh ti dut wa yi ïoh phi da dep chet katne da tyrtah bha ki. Dep nai te te itu malai leh da lang bha ki nang da pra ki. Te kat wa to wa yi wa khai shuwa chna nang wa em ti malai. Te da dep chet da dep thnam bha ka. Te kat tu ïoh rah noh o. Dep nai te ïoh jiar o te peit ïoh u peit haduh u kbeit ïoh ïoh phi ka man man nai to u. Ka man pakhreh u te ïoh chet u te u rasgulla. Te hini ïoh hi tu da chna phi nang u to dam kat te lem chna de u to wa khai shuwa i. Te hini to da jiar noh ha kani ka that. Te kani ka that to ko khuid ma ïoh ong phi ko tngit ne ko da dep sait hi o ïoh ong phi ïoh lukhu ne te ko da dep sait hi te peit da jiar noh ha kani ka that. Ïoh u yi se wa khian ka nga ïoh ïoh saja he. Te theh hai tu te ïoh jiar noh o. Te hai ni hap e u um dai te ïoh ne dai nang u khem. Te te e u um dai tha hai tu nang khajak. Te man da dep mai te leh lam tun ne ïoh u yi te mi ha ni ka um. Hi nang i te chet hi yung da hap leh de khuid hi ham ong to wa khem dei kti bai. Te ïoh ka ching ne da dep sait kti da sait bha he ki kti ya sa. Te ni to dang ka first time try ka ni rasgulla. Ma da hoi mam hoi ma ma. Ka ria cha ka tu um charut ka tu ïoh noh ni kan. Te chim ka tu ka pliang. Na chim ka tu ka pliang te ïoh phlai noh ki ini i yi. Te tu ïoh phi da da lang ki nang ïoh. Da lang wei da raw bha ki. Te da lang ki nga nang. Te hai tu wan i han ka pliang hap i hap khniap ban ngam ni na. Hap ban ha da hap le am tu am tu ïoh rah ska o ïoh rah bang o. Ïoh rah prai nang. Te dep nei te nong te peit ïoh phi, ïoh phi katu ka dud da dep ka pyndait tha, da dep u jiar, da dep pynlwet itu nong. Te kate wan da pynlong dong da buh ha itu, te chim kam tu ne, te mji bha nong u ji u pynlong dong, te leh kam tu eh sa khnian no, te jan da mih da rasgulla hi u nga, te ïoh ka dud toh da bun tylli ha han pia toh da chang dor ïoh sat u ka dud da bun tylli ha hini da bun paket u leh o du kat tu tylli da mih u nga. Te Te plang dong kam tu ne. Ynda dep beit leh beit kam tu na plang dong. Te sa wi ynda iwa chet ha ïung iwa thied na dukan te sngewthuh ïa phi nang pher beit hi. Te bun sien na dukan u thied phi une rasgulla to uwa. Te khleh lang kiwa maida te nga ynda une ïan ïong nga to du ka piar dut den hi. Te tu da dep o kam tu pynkyllaiñ o dep ne te u chet ana o kat tu sa. U pyndep o. Te peit kat tu nang da dep ïa phi te sa ïa phi da pyntrta bha ka tu ka um nang. Te kat tu wan next wan te pyntrta da trta bha ka tu ka um te peit ini chini de e o te lada kwah phi e chibun le e chibun te nga kwah o e kat tu e se u la u thiang wara ware. Te mynta dep phi e chini hei tu te king beit pyn-um ka kani chini ha wa um beit se. King beit haduh um kani chini. Kam tu haduh tu beit hap king. King beit ka. King haduh tu beit nang. Ïoh hi saja wa tu ka. King beit haduh wa tu. Ta dep ne te te ïoh phi da trta ha kani ka um chini wa ïa nang. Te kat tu da thap o nu ka rasgulla ïa nga hei tu. Te manda dep phi thap o ha kani te i trta o kam wa 10 minit waroh. Te da hoi hi u te wi u ïa ap i ma ka man bang ma bang ma dang ka first try ïa nga ni chet rasgulla ha. Te han la dang man ni wa sih dur video ïa nga le. Te han dang ïa support. Thap beit kam tu da ïoh phi da thap o hei tu. Tymmo kat tu tymmo o te i trta o kam wa 5 minit lane 10 minit te da hoi hi u ma. Finally da hoi u nga ïoh. Da dap 10 minit dep ne te te ïoh phi da wai o. At tu wan ïoh ra o ïoh u pyndait tha o da pynïap o. Te peit ban da ra o nang kat tu ïoh u pyndait tha o to wa. Dei buh o fridge le hoi se ïoh smat ïoh. Te da pyndait tha o hei tu te ïoh u hoi bam chibet chiporan te da hoi bam i o se. Uni u rasgulla te i u nga ïoh am tu man u nang te ym pher han la kam tu le dang ka first try ïa nga te ïoh ïa dih cha noh i dep ne te te peit ki tu ki khana di ïa bam ha ki o te ka man bang hi o. Bang hi o. Te ki tu di ïa bam te o bam sa nga te pukun noh kini video hei ni te bye friends dep ïa chem wan i te sngewbha ki tu ki lok pu em u subscribe nga le sngewbha subscribe, like, comment, share te ki tu ku da dep le te khublei chibun. Te hini u pukut ki video ïa nga ïoh ïa chem wan i next video mo.